kasngi balang berpei kadai kasngi ke bangiraki sau pon riu sngi shwa kapaskan kadai kasngi jong ka jing sha jing et bar kasngi jong ka jing kindia kasngi jong ka jing duai bar kasngi jong ka jing puson jing yala ka jong ka jing em kadai kasngi ke bangilet chakamas bakhuj bar hakamas bakhuj uleng do uta e udpei hapok kishalang mat jungi udpei upen i ka jing soret jungi upen i ka jing kelak ka bamod jungi upen i ka bor pemayan jong ublei bar upen i ka jing bomlong i e jungi hakmat jong ublei namar bangilong tang ki domet bat ki wei de mano barakhe ka singi balang badpe ki don bon ki kun hun kristan ki barakhe ka singi balang badpe kum ki catholic kum ki lutherans kum ki anglicans kum ki united protestant kum ki presbyterian kum ki baptist kum ki methodist kum ki nazarene bat ki wei de ki kun hun kristan ki barakhe ka singi balang badpe hanre yang ki catholic pan ka singi balang badpe kade ka si ke bangirung sya ka ayom lan ka ayom ka bangiya lan tireng ka lang baru jisu nado ka por bo sedang banyalap ya ke himaya ublei hang nes lapar thai badia ka kubor ba pha jong ublei hadu ka si ka ba upoi ha kalbari ban ai tino ela ka jing em nak bata ka jing em jong ka perthai kata ka de ka si balang perpe ka bangi ha ban pusan ela ka jong ka jing em khnang bangi ngila ban penkela ela ka jong ka jing em ban ngila ban ketaru ya ka jing em jong kiwei dak ka bangi ban kela shwa ela ka jing em jong ni